OMDC ka Voice of the People's Party VPP na Gentile Autonomous Council ba jam siaprang po tam labut jingkri ya ke jingpeng kesan ni ka soka jala ba ke jingsina ya ke hotel remdol kan aikam ajam ni samna abakran mentas ni ba jam siaprang laong ba Gentile kidan hadu pra kena spotli gal kana debilat handai kan not ngut ek samna ki ba try muluk ki ba yo jingmen to shisha long bagini ki company na ba ki shuan ban kijit ya kaspa pheu jo kan ke jela kat bagi try sidong pat ki syak nyot Orang ru bagi beri gudon kam ni kamariang gaba khoi manlait na gajimpang gajingi stom namal da pang seno gi badok kin lai kum gi menteri sokar ki khon ki jeng ki hakba wat ya ki Ksew bagi riru ki aibam na pisau Paidbah da bakamai spa bumho MBC ki WP na janti his wan jingo yo chairman ka Green Tide Foundation ba Bansudo nonglang mentak singi ubra penlong ki syak tengah hamalan malki slong bandawa bag sokar Leban wengno ya ke jingpeng kre ban sina ya ke hotel remdol hodal nong lumpong deng ha umyang Ya ka dadang ya kran ya ka yo kam ka yo jam kidon kibun ki pat kilat kilenti ke baka sarkar kala ban pen kre na ka ban pentikna ya ka jing singaing ka yo kam yo jam jong ki kun samla ki jingi dan re hanga hi nga syam baka jingwan jong kita ki corporate sector apo ka jela jingi kam don jing faida ero ngangami naga district na po jante hills hakabadon hado prakali supposedly ki cement factory dan dai khile se mantah hangte wat hiya ka jing shisha hado karno kalapan mentoy e kon samla jing ha kam yo jam hanga ngia syam kata ka hotel ka bagi thu bante hangte ro kam don jing thu e ban pen yo nong ikon samla jing dai tang taman pen mentoy ki banabar sakano syu ki banabar kinwan nakamentaban kejit ya ka ngap kadut jonggari ka jangi kat bagi kon samla jing kin chong bai tangkum ki nang syu ban syu ang moi ya ki baro bahanga yang asyam ba kanom don kono kalat ka ban penyo kam yo jam ya ki kon samla kata ka hotel andre ka ba kur hi kan dai bai tang ka jing tel ban pen ngop ki ha ki bom sotenat khoi ka bandi idan kam ya kal air ka khoi ban ring ban sim idan kam ya uslap ya ka singi ban pen singam ya khanda bagin rep ngin riang damar ngi shepting ladangi shitam ngi pang la sha shinongin lai kum kine ki khon ki team ki bahing hasem jong kita ki minister ki ba ya ki wat ya ka bai Ksew ru ka bai bam jong Ksew ru rasio ya ka dak Pisa jong upai ba hanre hangi ladangi shitam ngi du la sha shinongin lai na kata kadaw ka por kalong menta bagi dei ban rai thamai bangin pentikna ya ka jing singan jo ka menta bat kala sha ke jonga ke jongi na tentu ya ka sarkar bakam dei ya ka ban kamde ya ka ban ketikkan ya ka jong cepat kajingi ban pensra yang ngi kun samla yo ka poi ka por kumbalagia syatwe pat ki kari ngamaham ya kata balada kata ka por ka jia ninam sim jing ki kli kan mau kadai ka jing le ka jong pihi ka ba pen bor ngi kun samla ban sim ya ki sinjam ki bangi ngim dei ban sim kublai shibun